Kani kedai ka All India Radio Shillong ka khubor ban pulir ibadah hun ramde. Kimat bakong san jong ka khubor mentah stem. Ajing kran menteri rang ba do kari Narendra Modi ha kajing rakhi lengku sngikha basau spa ulachit borpukan ha New Delhi. Minjor ka sarkar pedeng kajing dawa ka Meghalaya banle kajing tokit CBI halor kajing ja ha mukro. Bat 1 poi biang kitrokit penyang petrol bat diesel ha kajela ringkat kajing sendran bat kajing edan kipulet kajela. Ki khubor babnya. Menteri rang ba do kari Narendra Modi ula ong ba ka history jong kari kamdei ka khana jong kajing syate mrau hendrei ka dei ka khana jong kajing job kajing IT lut bat kajing shlur. Hab ajing kran ha kajing penkut ya kajing rakhe ka lengku sngikha basau spa jong ulachit borpukan ha New Delhi nen ka sngi. Menteri rang ba do ula ong ba ulachit borpukan ula hika yangi chapang kajing long edri rengkat ki kam jong u. Haba ajing kren hakan ni kajing yalang menteri ke sarkar pedeng ubadai na kajela Assam usar bananda sunowal ulo ong ba ulachit borpukan ulong kum ka syap jong kajing shlur. Ke sarkar pedeng kala minjer ka jingdawa jong ka Meghalaya banle ka jingtokit CBI halor ka jingja hawa ka shnong mukro kabalaja man hakasngi baar. Menteri rang ba ka jelau konrat ke sangma ringkat bat ki menteri ke sarkar jela kilalet banya kendo ya menteri ki kampo iyeng ke sarkar pedeng u Amit Shah New Delhi banpintip ya u halor ketika jingja kabalaja hakathan khapot Meghalaya Assam bat bu jingdawaru ban ai ka jingtokit CBI. Habaya keren bat kinong pathai kubor hadien ka jingelang u konrat ula ong bakalami ro kijing ong na menteri rang ba ka Assam ba ketika jingja kalaja na ka jingpendan kampalat pot ya ka bor da kipulit ka Assam. Ula banjur ro ya menteri ki kampo iyeng ka sarkar pedeng ya ka jingkershan na ka sarkar ban penti kina ba an amdan ka jingthut jong ka jingpen poi ki mar bam bat kiwe ki mar ba kongsan bat kumjo ro ya ka jingetre lang jong ki jella ba marjan. Katnat home police ka Meghalaya kelapin benaba an khang biang ya ke internet haki mobile sa sau pupra kenta ka ban sedang do ka posting menstap menta ka sngi haki hinyau teligi district ka jela kata West Giant Hills, East Giant Hills, East Khasi Hills, Riboy, East and West Khasi Hills, West Khasi Hills but Southwest Khasi Hills district. Lapin mi ikan ka hukum da u Dr. Shakil P. Ahmed, Principal Secretary sa sarkar Meghalaya Home Department. Lapteng man pentri kam ya kani ka hukum kum ka jingkhang lat ka jingpur ki jingtep kum ki dor video bat kiwe lingba ki rinsan social media kum ka WhatsApp, Facebook, Twitter, YouTube bat kiwe ki bala ban khta ka shongsuk shongsan ki breu ha ka jalla na ka jingja ka balaja hamukro West Giant Hills district. Menteri rang ba ka jela Meghalaya konrat ki sangma ula ong bala deb ban IT ya baro ki jingtip bayadai bat ka jingja sha siat yap ki hindrengwat hamukro Shaw Justice Arun Kumar Mishra ubalang chairperson ka National Human Rights Commission NHRC badro sya ki dikhot jangka. Ula ong ro bala pentip sya ka NHRC baka ka baja hamukro ka de ka jingpen ken ya ka hok long breu bat ula pentip ro baka sarkar kala shimik sin jam ban pha toket ya ka jingja sya ka kanhon toket CBI. Menteri rang ba ula pandro ka jingkershan jong ka commission na ka benta banle ya ka badan kam bat ula banjur ro halor ka jingdan kam jong ka jingpen sngutu ikibor pahara ki than khaput knang bakum ka te ka jingja kan jashu haki wepat ki benta jong kari. Kani ka khubor kawan Shapina ka All India Radio Shillong. Kajing penpoy ka petrol hanong ba Shillong kalabiang hadin babun teli ki trok kit penyang petrol bat diesel kilapoy biang ha nong ba Shillong. Ki kali kit penyang na ki company kum ka BPCL IOC bat HPC kilapoy biang hinin kesngi ha kaleng ki jaka thep penyang ha ka jella. Lapen poy ro ya ka penyang syakiwe ki district ha ka jella. Kalami ka jingklumar jong ki breu ban letep penyang hadian ka jingyo jingtep ba ka seng ka papanya ya ka penyang sya ka jela Meghalaya kala rai ban sange ka jingpen poi penyang sya ka jela. Hakawai pat kaliang ka sarkar jela kala batha shabaro ki deputy commissioner bat ki superintendent of police jong ki district ban ai ka jingeda bapura na ka benta ka jingshangan jong ka jingya lenti jong ki kali kit penyang sya ka jela. Bun ki office sarkar hakanong ba kila kenja hanin kasngi nakadaw jong ka non-cooperation day ka balakot da kisantali kiseng balang ka KSU, FKJGP, HNYF, RBYF bat JSU banpen pawi ka jing persya halor ka jing sya asyat yap
kin remut hamukro hak arpu atarik minta ubenai kidukhat jong kiseng balang henen kesngi kilalet ki katto katne ki office sarkar ban pha khang yeki kat bahari boy district sertap ki pulit hakmat ka khardop jong ka office u deputy commissioner ban khanglat ikiseng balang bukin rong chapo ka office hakawai pat kalyang kathan police bazar khandailat kalakanja baduna breu nakadaw babun ki dukan kila khanglun bona ki dukan hakikat to katne ki jaka kanong ba kila sukhangsa na do kasngi palay hadin bambi ki jingklumar hadin ka jingsha uyang ding ka police boot hajan civil hospital bat ka jingsha pen pra jong ka bus de ki runar ki brathmu ban uyang ding ya kata ka bus Kanaga Students Federation NSF kalapendram ya ka jingjia sha siat kinong song ka jilla Meghalaya hamukro kabadan hakaput Meghalaya Assam hak arpu atarik menta ubenai hak bandri ngot ki bre kilado e ya ka jong ka jingim haka karwash kilat pathai kubor ka federation kala ong ba kani ka jingle don bor jong ki pulit ha Assam kala kata shibu ni ka shongsuk shongsan jong ki nong shongsnong ka NSF kala kentu banwan ra byang ke jing shongsuk haka than bat kala kentu ru yaki bor sarkar bakin bot dien bat le kloy ka badan kam kat kun ki kendon an kaseng kala pen pawru ke jing sngulam sha ki bahayeng jong ki lanat ki blado no ki jing em bat kumjuru sha ki tu ki ba mensaw bat ki brangdan hapadeng ki jing sumar Lapenang ya ke program ban pensngutu ikipat ba bat kilat pathai kubor hanong stone west Khasi hills halor shibun ki kendon an bede bat kijing thombor persha ikiken thei khna bat ka an poksu ba ajing kran kum ukong san ha kate kijing yalang u deputy commissioner ka west Khasi hills uba Garrett Ellis and Dykes ulapen shilor ikipat ba bakinwan shakmat ban wat ikilat jingyarap naka an nakipulit naka ying bishar bat nakiwei kitanan Bat syaba penkut ia ke kubur sesisin kimat bekongsan. Ajingkran menteri rang bakdo kari Narendra Modi hak jingra ke lingku sngikha basau spa ulachet borpukan ha New Delhi. Menjur ke sarkar prengi ke jingdawa ke Meghalaya banle ke jing toket CBI halor ke jingja hamukro. Bat wan poi biang ki troket penyang petrol bat diesel ha ke jela ringkat ke jing senran bat ke jing ada na ki pulit ke jela. Bat bentang lapoi ke bakut kubur ke bawan shipi na ke All India Radio Shillong